Nagabenta ke khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Fleshbone marro ngade bonasha dakar ngade physiotherapist basically nga specialize musculoskeletal but sports physio tengala tray minshwa sha Bangalore haki hospital baper tena dia nang tu ngalawan phai cha Shillong pangla tray bat ka Meghalaya Cricket Association hakabanga la pet ki khna na du ki age group category ki under 16 under 19, 23 senior men's, but kumjuru ngapit lang ki senior women's, but under 19 women's. Te menta kendiat benai awan tour bat ka badminton international team jangka India junior level, sha Dutch and Germany international Grand Prix. Physiotherapy jisha kadai sat ka part of a medical team hakaba ni yarap ikibrio ki badan bonjat ki jistom kum ki ba functioning lani ni kum ka medical term ni khat ka spondylitis kum ki ba pangmat pangtha ka osteoarthritis rheumatism nerve injury pipe do bonjat ki jistom kum ki ba pang stroke ru ki hypertension diabetes ru nila ban reverse ban nila ban rehab eki hakta ka kom ka ban khat ka scientific method lani ka scientific way of rehabilitation ban ai ka jingkot jingkia ka met ka phat ka ban kam ini nang bangin yo ekta ka met ka ba pura bat ka pak Unjur ni fokus haki sports rehabilitation ki kena ki badan ka injury haka baki ya le kai sports haki per kumjuru nyerap ya pi ya gitu ki men kemie ki badan ni kumkan ni on ke women's health mo kata ka prenatal lane ke antenatal ka bera pi haka kha ka pun bat haka kumdo ba pi yo kamat ka bakwat bakia ka ba pi don haki ni ki jajing shitom lane ki ni ki jajing don kam ki bangila ban ya pi हमने ये ले kita ki advance physiotherapy technique kum recent trends mo bagi te ni ai ki dry needling kum ba ni tep ba ni kam pendan kam ha ka sports rehabilitation ki khna ha ba ki yo ki muscle injury muscle cramp hang ta ni use ba ki dry needling te kumjor ni ai ki ISTM kum ba in short re ka full form ka de ka instrument assisted soft tissue manipulation kabani use da katiar ban penpra ya ki thiet ki balang ai ane ki trigger points te ni dan ru ki electrotherapy ki bani pedan kam kum ki ultrasound TENS te kumjoru ni le ka taping therapy ka ba ai ni le various kinds of tape ka kumbani kong ka kinesio tape rigid tape dynamic tape kat kum ka jingdon kam jong ki jingstom te kumjoru ni ai exercise rehabilitation but sports rehabilitation ya kibe ki jingstom according kumbangi la pet but ni la pet pania ni la pet shin but ni la tip but ni la lab bahaganu kom ba kita baro ki interventions ni kita ki techniques demi ki nyarap ya ki jingstom ki bahar kom por player kalong ko khandai shitang hadu san shitang la ni 100 buji te kila ban contact ni tu number ni le ai la ne kila ban chu walk in room te shong ha ka jing don kam jong ki ba kan ni ka location joni ni la ai po ka Google Map kila ban wat ha Google Map ban la da phim lap ya ka don ha po yo no man song opposite ka Jelin Enterprise ne ka te par hardware enterprise opposite ya ka tu ka don ka building joni phin se ie ka signboard